ai ngồi ở Blei bầu bang Pynsah IJingpynsah ibret bầu Blei là Thang Iaki Nongbah ki JongNgi hagine ki singi hagine ki rui ki JongNgi hoi ngelia page ki television ya ke ai ka bajia Hollywood Los Angeles California naki ai ki bang yoi ya ke jim jama Nongbah ban klan las agaba rangkat baduai pastor mayayang lang ban pe ya ki jing khla mer ki jing internet Jong ka Hollywood ka jaka ka Shah kine ki celebrities ki actors ki directors Jong kine ki film ki ba ke kong ka jing jelai ka jing to Jong ka wa ya ki pop khla Jong ka percaya kine ki sini badoh na habang page habang ayan Hollywood ban pai sakat diam kamang ka Jong ki heritage buildings ki balatai ka jing sa kema yakine kinong shem kinong yalam yagane ka colony ka ba shong kine ki actors ba ki actresses ki warwai ya ki jing wai khla ki bawanra ya ka khubor na du job haki screen Jong kan Nongbah America bat ka wan menta hagan ka state ka JongNgi para bangai bai ho try Yesu ngamla ban mudur ban yoi bakito ki basong hakito ki ye ki surab ki pulau jo ki ye ki JongNgi bagi lain otak ban phet yap nakathalay ding ka ba yaki hakachimbe kaleher kabakit yaki thalay ding nakiklaw bamarchan yung ka Los Angeles bat ka ne ka Jong kaba itanatam Jong ka Nongbah kaba kikhat yaka ka Hollywood baro nangalap kay yaki ngamlaban mudur yang kebunggala dia lak hadiah naga celik ding ke jung gitar ke jung oke di hadiah hang agak weke sini kensa boy haki celik ding jung kat dujok kabakin nom laso ban hadiah hang unong pok ulaban hadiah hang no ba fi hadiah kading jok kan lah ya fi kumbak pe kan her jom kading besar kai ha Hollywood kan pe yang nong pop ha ka jeng khat jap ka jom no lendau ploy ban pai se Calvary ka destination ka bakot ka jong kalong ha ki tholai ding jong ka dujok para bangai be how try Yesu hagan ka khaliman jo kana por na hot yapi one show